kublai shibuni pibaro ikirteng jungai de torina shadam kasnong junga gede na pot hadrang tenga shonga sa po mulai nang kwar ta kublai shibuni pibaro ki bapai yang ni porum ta tiga kerteng junga de nang biang ki warba bat nga shonga sa hanong krem ngi poy hakani ka studio de lang ba kane ka chingwai ngi one recording jongga jingwai sat song jongga film sesat ka jingem te ngaru kumbala ampau kong turnas kmat te ngawan hang ni ban le ya ka recording na mata ka upcoming film jongga film kasi sosat ka jingem ka ban saplan no sen happy to sin ha kane ka singi mata ngawan le na mata ka jingwai snosi te kumno pisnge wa kane ka jingwai sosi ha ka jingsko jonga kumno ruai yang ne jingwai te habang apuson mga pelajimut yang ini ki kentin belatau dari hai bapa riang mo berada i director kumjur producer ni film kadon ga jingmut berka ketik jingmut sibun yang ni ngasno kabes hi tangwa kalong kade ga jingwai sat song ti kikintien ru kilong kiba long kiba kita e kamansim pila teng pila i sno kumba phiyam phiru dei tom lei pat tengah ngai skam ki pai ba ki ba pe ya kan ga jing roi jong phi ken sa yo sno to nga snap khniat ya ka jing kan ut jong torina shadap jing sisa te kene kete ka sin ban kong hinga bangan yo ban wan le recording handi studio te ha ka jing wan recording juga te ngasiam magni studio kolong ba biang barakhot barka quality jong ka kolong basnot nat sibun ada ki jing roi kin ban sami na kane studio ngatrai barakhot kin lang ki basnot nat kin kane ka studio kolan hani ha silong lumding jri chong ba syara kasin ban kong ka bangawan hani ha po lumding jri jong ba syarai te kumno pisngau te kalong ka babes ka te ke studio ka bala khampau na mi kala khambiang na dong sedong hoi kala biang lo thi na pe gitar lo itanat dai na taka kamera ro ka ba he ngatrai ka de ka ni studio bala he tam na po silong ki kamera dai ha jaka record kumno pisng kulut yam ba phir wai man ne isin kulut te tes mo bang kata ta hagane ka film so sa ising ni don art li jing roi ba ngarwai manga te ga wai ga jing roi kemen ka bang ni ada banding dur ka ban shooting man satang man release bai te bat kani ka jing roi musik pementakan bang iwan le final tas ni kidon ki jing roi ki pangarwai teng bat hagane ka film sesar ka jing ngar ngayo benta ki artli ki jing roi te kat ka jing syam jong phi haba philai rawai kelang pisngau bakini ki jing roi jong ka film sat ka jing em ki kham best banya ki we ne ke longa kano kadol ki best ki longka film sesat ka jing em ki longka ya hap shisha bar ka jing roi baka long sat song shisha bar ka kerteng bar hakiwe ki lop song te long kumta ki long romantic song shisha ngadon benta ya ka to ka jing roi basyat runga simbenta ba bishat long kanurwai kanong syat hiru te ki pisngau kuno ban syat ha ka jing roi le jong ngasung tenat hi kabias pa kan ka jing roi syat ka ba phila da roi kabiang to kablai sibun nang ta phila roi bun teli ki jing roi ha ki we ki film ne yam ka sin ban ko ha ka de film sesat ka jing em ngarwai ki ki artli ki jing roi nang ta ha ki we pat don ha ki we te ki pat mi re ki ka de ka dang sa hi tang ka jing roi lop song to ki pat la ban ring dor to iba pat phila roi bun teli ki film ne tang ha kan ka film ni ya ka film ta kene ka sin ban kong bangan yo ban roi ka film Andre nama tag musik video ta ada ni bangal le tuwa sini sta tamba ki pat release da kin dang pen krem taban shooting teng snotenat ya
ka jing ruai ka jong pi wala ka dai ka sin bani kong reha ka film sosat ka jong im smutu ba ka dai ka ba smutu na to pai ba ngin ya snap ya ka jing record joki mentak sni